ngai kuble ye pi barok ki balak ban yo asngau ya kanika khubor lingba kanika video pangangai siam ba ublei udon ka khubor na ka bentaga jingim ka jong pi lada pi ngap ye ka ktien ka jong ublei kani ga ka sngi jong ka jing pelat dot pangangai siam ba ublei ukwa ban le ha ka jingim ka jong pi tongi ban duai try kren ye nga lingba kanika khubor pangangai siam ba ublei un kren ye pi bot un pelat dot ye pi ha kanika step tongi ban pendam ha ki jing duai. Hallelujah. Ya aingo ye me ko try bemelang long ujuk menen mentah ba ciki bom jikun. Ngadwai bagi ni ki brio ki basngap ya kini ka khubor lingba kini ka video. Kini yok mahat ya ka jingkir khu ko try. Kini yok mahat ya kamba ba ki kamplah ko try ka jim ka jongki. Leis ne ko try kren ni ngilang barok ko try lingba kini ka khubor. Kren ko try Jesu bida. Ina dwai ngi pan kini barok teng Jesu. Amen. Ini apa yang mentah naga gospel kat ke Lukas kalenong ke basau kadkhot ke bakat pra hadu ke bakat kandai umen sem utrai hanga naba ulapan slek yanga ya ke ban yalap ya ke gospel haki beduk ulap ha yanga ban pen bena ya ke jing pelat ha ki balaset bendi bat ya ke jing pen pej pat ha ki bamatla ban pelat nyo ya ki balaban ke sitom man pen bena ya ka snem babdiang hun ha ka jong utrai kani ka tin ka jong ublei ladangin pai kani ka khot ka bakhat khandai kani ka khot ka ban pen kan mau yangi bakani kani ka snem ka babdiang hun khmat utrai what happening ke jing ke jing ele what happening kani ka khlam ujisu uwan sha kani ka perthai umwan ha ka por ka basuk ndre uwan ha ka por ka bajinjar nakata ka daw nga kwaban ong efi baka phang padeng jong kane ka khubor kadai ka sngi ka bapadiang hun ka sngi ka bapadiang hun baleng ong bakadai ka sngi ka bapadiang hun ka baningkong ka bangin pai bangila ban snotho khamsai ka long mo ujisu ulawan sya kane ka perthai ban le ai ladangin pai na tin ka jong blai ka kho ka khot ka bakhat phra ujisu ong umensim utrai hanga umensim utrai hanga hagni ngi snotho bo ujisu ukam bat usnotho shai bo umensim jong khpau jong ubah beneng udon rengkat batu balada ununu bri usnotho ya kata kabamut usnotho bo ublei uyat rengkat batu yat marwai hendre uyat rengkat bat ublei uji suruhang ni haba uong ba umensim ublay hanga kabamud deishu ba uyat tang marway ndre uyat rengkat ba ukpa jong ubah beneng day tang ba uyat rengkat uji suru uong yakini kintien uong ulap ngabah ulapan slek yanga ya kaban yalap nabalapan slek uji su day tang ba usngotho ba ukpa jong udon rengkat ba Hendrai usngotho ru ba udai ubalapan slek ujong ublay naba ude ukhon ujong ublay habangi ong lapan slek hangni ngi ngotho ba ka jingpen slek kadon ka bor bar kadon ka ikhtiar ka kadon ka authority ka bala ban le ai ujisu sim la le ya kanu ka benta haswa ba un syapen slek hendrai they had nang ni syakmat hadin bau ngotho bau blay ulapan slay u bau sedang pat ya ka ministry ka jong u hagan ni ka slaper thai ujisu ulai pulie ya kani ka tin ka jong blay bat nang ni syakmat pin i ya ki kamba bat ki kampala ka bau ujisu le bat ya ki e ki bi bau keren pin i ki ta ya ka donot ka jong brio habang ong lapan slay ladangin pai syakari India ngidon prime minister ngin pai syak state ngidon chief minister ki brio ki bamangi ki pajba ngila ay ki ya kata ka bor bakin sensyar halori ni badai kha ke juk karukam dei bas jit ubrio hendre dei bala jit ublay yo jisu badai na kata ka daw wala shimla don shu agan ka perthai hendre sem jong udang yai kren udang yai don agan ka perthai bad udang le ki kamba bad ki kampala nakata kadaw ujisu udai ubalapan slek ujong blay nakata kadaw ukam yala de ba uskotho bakikti ki jong blay long rengkat batu nakata kadaw usanut ya ka banlet ban yalap ya ka gospel banlet ki kamba ba ki kampala kawai nakidaw ka bangila ban syam ka ba peni ya kata ka jingpen slek ki jong ujisu kalong baun le ai nakabanta ki baduk na kabanta kita ki basyam ke jinjar
hang ningin pai nak tien ke jong blai u Jisu ong ban upuli ke ni tien long naba ulapan slek yang ya ka ban ya lap ya ka gospel ha ki baduk ka gospel ka kubor ka babha kani ka benta ka bringkong ka kubor ka babha nak benta ma jong phi ki baduk ki basitam ki basam ka jingjanjar u Jisu u kwa ban lei ha ka jim ka jong phi Henry ka ka bakong san ka long hato pidon mo ka jinget ka bas kem ho blai hado pidon mo ka jinget ka bas kem ho blai ba u Jisu ula ban le ki ba phala ka jim ka jong phi ngin pai na ka khot ka ba arpusan u Jisu ya kini ka we ka nuksa na ba babun ki wan ban pet yo Jisu ha bu puli ya kini ka dikhot na ka tien ka jong blai haba bon ki bawan ki pet ki lingo ya ka ba u Jisu ula puli ya kini ka dikhot na ka tien ka jong blai u Jisu ula ai kini ka we ka nuksa long ka dikhot ka ba arpusan ong Henry ya ka ba shisha ngong api shibun ki riu kan thei ki don ha Israel ha ki sngi u Elias men bala khang khop ya ka beneng lais nem bat Henry banai kat ba la long ka nem sniu ka ba khrau ha ka ta ka ri barok ka we desha nu kano ru naki om shem la pha yo Elias Henry tang sa serepta ha ka ri sidon sha ka briu ka balong ka riu kan thei loong balais nam siteng kadon ka nem sniu hari Israel Henry ublei ulalai khanang ban pha limbau Elias ban pha yo Elias ban let ya kandu ya kani ka we ka riu kan thai shibon ki baduk ke bakado Henry ublei upe ya ka dono jong kani ka riu kan thai ban na kata ka daw upha yo Elijah ban let ban le ai na ka banta kani ka riu kan thai kani ka riu kan thai kumbangit ladangin phanak ting jublei ngin lap bakar let ban lum ya kini ki ding ban yo ban shet bat kadai ka jing shet ka bakhat do kadai ka bam ka bakhat do Henry ublei ula pai Elijah ban let ban pan bam naka pila ban mudur Henry namar baka iet yo blai ka iet ya kibriu ki jong blai kala ailut ya ka benta ka badai ke jongka bat ukhon u jongka kala ayo ni ubreu jong blai bat ublei ula le ki kamba ba ki kampla ha ka yeng ke jongka bat ublei ula pelat ya ka na ka jingduk ke jingkerdo ka bakong san kalong baka don ka jinget ka bakrau piru lada pidon ka jinget ka bakrau ublei ula ban le ki kamba bat ki kampala ka benta ka ba ala dangin phai la kiteng ka jong blai hang ningin syam u ongru ula pha ya nga ban pen bena ya ka jing pelat ha ki bala set bendi bat ya ka jing pen pet pat ha ki ba matla lada don na preng jong phi ki ba sngoth ba phi don ha ka ta ka along lani phi don ha ka ta ka phatok jong ka ni ka pop ka ba phim sngo ba phim la shu ban lai ngan ong ye phi u Jisu ula ban palai ka ba kong san ka long ha to phi don mo ka jinget ka ba scam ha to phi don mo ka ta ka jinget ka ba scam u Jisu ukwa ban le ki kamba bat ki kampala ha ka jim ka jong phi ngala ya ling ba ka pom bat nga sngo thu ba om don bala manum no ban palai ya ngana ka ni ka pop Henry dei tang u Jisu u bala ban palai bat ha ba nga pediang yo Jisu ha ka ta ka si nga yo mat ya ka jing palai yo ya ka jim ka jonga na ka ta ka pop ba nga scam lada phi pidon ka jinget ka ba klan pidon ka jinget ka ba u Jisu ula ban palai ya phi u Jisu u palai ya phi haga por ka bang ampat skong tho ngajulet saki pastor ngajulet saki breu ki jong blai ban keli banong hato u blai udang la mo ban mat ya ki pop ki jonga ndai ka bas skong tanat kalong ba u Jisu ulakwan hi ban kren yang akat bang arang pule ka tin ka jong blai nga jaw ki uman ba nga skong tho ba nga long sha uta u khon sarong auria u bala jingai ba u blai ulapha yo Jisu ban wan ban pelai lo yang badai hang ta bang skong tho ya ka jing ka jong blai bat la da don na pren jo phi ki blangat ha ka pop kala balong ka bakum nu kum ru kala balong ka pop ka bakrau ne kala balong pis ngong ka pop ka bom don mi long ai Henry u Jisu upet na lon utip ya ka donon la da kata kala pen ling a ya ka donon ka jong phi la da kata kala pen luet ya ka donon ka jong phi ka don kam ya phi ba pen pai pa chiu Jisu pai chiu Jisu u Jisu ong ulawan saya kena pertai ban pelat lut ya kita ke belas set bendi bat ya kita ke bambat la lada pilong ke balamat la ki bom yo isu ya ka babha bade ka basniu u Jisu udon ka benta ka bakrau ban le ha ke im ka jong phi bat kan ka khot ka balai ka bagen pet benta ka long ban
bat ya ka jing pen pet pat ya ki bamat la ban pelat nyo ya kita ki belaban ka jing sitom lani ban pelat nyo ya kita ki belaban ka sitom desedon apa yang jo pi la ya lemba ka jing pang ka jing sitom pilong mano ban pelat yang ana ka jing pang jing sitom ki jing pang ki baki doktor kim la ki jing pang ki baki brio kim la syuk ban yarab ya pi don ha ki jing ti apang da ki snem ndai mano ban pelat ya pi baro kila syupet isen ya pi henrengan ong ya pi ka ba kham khrau ka long haba ublei upet isen ya pi dei tang bu syupet henre ukwa ban lai airu nak ta ka u jisu uwan cha kan ka perthai upen khia ya ki bapang ki basitam bat ya kita ki brio ki ap khmi ya ka jipen khia ka jong blai uji suru dei tang bu ai ka nuksa jong ni ka riu kan thai ladangin pha shu na ka khot ka ba ar phunyo ter nginyo i bu jisu la ai ka nuksa jong unaman dongin ya phai ni kan na ka tiang ka jong blai si bon ru ki bapang nyang tholi kila don ha Israel ha kapor u Elisha unong ya thot lupa de ya uweiru naki shim la pen khoj henrai tang ya unaman unong Syria laong baladon bon ki bapang yang thole henry ublei jongi ulale ban le ki kamba ban pen khia ya unaman ulapha ya Elisha ban le ha unaman bat ban le ki kamba ha ka gm ka jong dan bon ki bapang yang thole ha kata kapor la kumba laisnem shiteng la dan bon ba ki bapang henry kim sim la yo ma dia ka jing pen khia ngan ong ye fi la da finget ya ujisu udon ka bore ka ban pen khia ujisu ulah kami la de but dai tamba ukam la da pin pule ki gospel but hadu kini ki singi ki bamenta ni syamba ujisu udang le ki kamba ka ka bakongsan kalong bangin nget ha ujisu la da ngi don ka jinget ka baskem ujisu unum eno yepi un le ki kamba ka jing ka jong pi un pule ki khmat ka do not ka jong pi un pen khia ka jing pang ha ka jing ka jong pi but un le ru ki kam ki ba phi phim patla ban mudur ki ba phi phim la ban poi perkhat menu manoro hendrai ka ba kongsan kalong ujisu ukwa yangi bangindon ka jinget ka baskem lada pidon ka jinget ka baskem ha ka ne ka sngi kani ka long ka sngi ka ba pediang hun hakmat utrai bat utrai un le ki kamba dengan ngai scam ba piru baro bios ngau ya kani ka khubor lada pidon ka jinget ka baskem ujisu ukam yala de ubala pensle bat uwan ban pelat luat yangi nak kita kejing syakset bendi upwan ban pen khia e kejing pang ke jongi uwan ban ai ke ni ka khubor ka babha nak mata jung phi ki baduk ki bakerdo nget hanga nget hau jisu kata ka de ke bu jisu kwa ban ong ye phi ha ka ne ka sngi to blei un ker khulum ye phi baro limba kini ka khubor nak tien ka jong blei bang nget scam ban limba ka ni ka khubor ublei un le kamba ka yeng ka sen ka jong phi pen mat e ke jing ker khu ha ke yeng sem ke jong pi tong ni bandam ha ke jing duai jisu bi e nga duai hi ke por da ka banta ki tu ki besem ke jing le ha ga jim ke jong ki baban ha preng ke jing duk ke jing kerdo nga duai ya ka ba men ker khu ye ki ba du ye ki kam ki jam nga duai ya ka ba men restore la ne men pen pai pat yak ka bakila do ko try bakin yu iya ka bor ka ba phala ga jome la da don na padang jugi ki ba pang ki ba shitam pen khia ko try lemba ga jing jam snam ga jome nga ngai scam la pen khia ga jing pang jing shitam baro but dai tangi kata hendrai ki don gitu ki belangat ha ka pop ki bela ban kani ka pop ha ka jim ka jong ki ba kwa ban mat ya ka jing pelat lu ki ba mat la ki ba yo issue ya ka ba bha ba ka ba snew nga dua ha ka step ko try ba men pleno ki khmat ki ba kan jam sem bakin yo ino ye ki tibran bor ke jong me ko try pen khia ki pang bistam ple ki khmat ke bagan jam sem ai bagi yu iya ka bor ke jong me ko try ha ka kerteng ke jong jisu ringi pan amen